Khasi Students Union Laban Circle ka khot jinga lang ya barok ki pratili ki dorbar ha ka Southrik Noilor ajar kusan balapulong ha Karbi House Laban ka phang tani ka agenda jong ka jinga lang ka long ka jingbu hai shnong ki petwer ha po ki shnong ki thau ki la jinga bala ban shim na ki diang ki dorbar shnong kani ka jinga lang kala khot ka pang repeat kani ka jinga lang la khot ka pang da ka Khasi Students Union Laban Circle bat la yeshimenta da kirang ba shnong Secretary Shnong but ki executive members jong ki Shnong prepare jong ki dor bar Shnong madan bat rat daban dor bar Shnong Laban dor bar Shnong Lao Sotun dor bar Shnong upper lumparing dor bar Shnong lower lumparing dor bar Shnong KOR dor bar Shnong kenjat football repeat dor bar Shnong kenjat football but dor bar Shnong lumshat sngi Ladan ringkat ru kitanat pulit jong ka Laban Police Station bat drill bong beat house. Halo kiti kimat bala keraw haneng labun ka jinge merjing mud bat khat du khat wai na kaliang jong baro ki bayran ha ka tiga jing lang kilai poi syakini kirai lani resolution ki ba kumni harum. Kabaning kong kolong ba anam Shah Shuh ikinu ki brio ki bomde na po ka bri jong nyo trap ban nyo Ïing wai ha po kini pratili ki dor pasnong klambe wa jingbet na ka shnong. Kani kan kentup ruya ki batray bat ki basyang basa hapo ki guest house bat ki dukan ki bapher bat kumju ruya ki nombala barjla ki bawan tray bat sa ha ki jakatre ka jongki ki trying try dukan try guest house contractor ki dei ban butik ya ka adong shnong halor kani ka benta ban bat lada don ki trying ki bapen kenya kani on penchitom ya ki kat kum kara jong ka dorbar bat lada don kam kashnong kalaru ban pentip syaka seng ni kita pulit ban le ekabaran kam Nagaliang kaseng kala kanturu baki shnong ki de ban pentip ya kani shikipat ba ling baki kor jing sawa ki dor ba shnong ki don la ka jong ka rukom trekam ban pendung kerteng lani register ki nong shong shnong henday don kam pat ban ai ki nugi du ki kor jing penchisha lani ID hadin ba lada penchisha ki kor ki sla ka jong ki lani verification kanang ban la ban penya pher happening ki nong shong shnong ki bapura bat ki ba shuwan bu hai shnong be an bat ha ban kian na ka jing ai kor penchisha ya ki brio ki bam don ka epic na ka Jylla Meghalaya ki bor penya shnong la dalap ikinu ki basa be an ha po ka shnong ken shim ya ka sin jam ban penmi ya kum kini ki brio bat lada don kam ka shnong kalaru ban pentip syaka seng ne ka tranat pulit ban ne ya ka baran kam